Hablay ka jermit ko suruh community ba rohi perlok. Mentang idan hang neha silong nam ta ka jing lekai hang neha pulo. Ieng ne kide player ka jongi ki baban ne lekai nanung po na Guwahati pat mata ka si kidon ya kene ka jing lekai hang neha silong. Ieng ne kide ki perlok ka jonga iban sa ikul menta persyabat ka hak por saw beje. Ngai scam ba kene ka jing lekai karlong ka itynnad dia pigi pai ba hapreng kini ki atali ki tim ki bansa ilekai menta kasi hang ne hasilong haplo ki kini ide ikus yongi iba pentikaya kini ki player ke jongi kini ki player ki badang mai bat kidero ki player ki bala ile teng hagane ka madam ini scam bagi perlok ki ba yu ina makane video laki don mensim manilekai haga football pila ban kunyagi kini yo ya kene kalap manilekai hagane ka madam Hakisnya di Maluan. Shillong hang ne ha Polo hak stadium Shillong Sport Association Stadium PUE hang ne kini ki perlok ke jongi kirang ya exercise haswa sedang jong ka game nam taka karau ka balai te kamta PUE hang ne kini ki player ke jongi mentang iton hak ne ha Shillong ha Polo kaji lekai mata kasih kalong hapreng ka Lamlynti batka dia kaji lekai minta kasih scam ba kan long ka ba itynnad dia kata perlok PUE ne kini ki perlok ke jongi kirang ele ban